Hajing syakri kakam ublay lakabor lut batsap ngasay Kuno bangan pendek ikambangan penpa na ay tilot damon skawa kumno banya kumno bangan jam pendai gaktin batlaka kam kiway kibet syanga ngalong ni em kumta kiway tikin puli yu Chris nanga ngalong ayu ko try ngalong tang ching ai play badap kayay kersoy hanga ngalong kung ni tunang pendid yanga kijing tenjo langaday ban ma habdeng jing tlon nakiban la penban kadai hang ni yasem jing ay ban prang katong ban poi ngan om kenra ngalong ayu ko try ngalong tang jing ay play badam kayay kersoy hanga ngalong kung ni tunang pendid yanga ngatip puji sun om ino yanga long mau kakut bas kem bomju kelang kasnam jamu kempen kuy parki pop jonga ulong mau unong yada ngalong ayu ko try ngalong kanjing ay play badam kayay kersoy hanga ngalong kung ni tunang pendid yanga ngalong ayu ko try ngalong kanjing ay play badam kayay kersoy hanga ngalong kung ni tunang pendid yanga ngalong ayu Menta kata yo ke Good News TV kenuan rai pi ki panba ke bai ban pej ban sngap ye khubo jongka halor ko wege jinja ko lada banja shisha menchis pa andrup saus na menchwa haga khana pateng jongan yang kristan haga ni ka rilum khasi bi ye jungi ban tip khabnia pat panlap ye ki jin shisha halor kata ka jinja kabla ja shisha menchis pa asnam tam menchwa kan hon jong ka Good News TV kelalai ban hiar sha dusnang umyap ka bijingai kumbashis pa kilometer tam na nong pa silong ka bahaban ya lemba ka sonong stoin parban pois de jaka lengba ka surok ka bakhoru koram ki ba bat bakalan
Kini kadai kesin ke menengkong kum ka jing sang samla ke JP Snot sabni bangi don ke program bangi khot ka pia tipmo. Ban kini kesingi ngi kwa ban ya thu ya pi ya ki bala se ki babun ngi tip ru kalaban long lan ngi kelet ru kalaban long. Ngi persyang ban lagi kita ki pilgrimage yongi syadu sya Jerusalem at syawai drai ngi klep yagi pilgrimage ki badan hapo lagajong ka ri ka bai ki jongi. Kadang kani ngi kwa ban ya thu pi syapang uniu mau ubang ngi khot umau dom doi. Namar ba kadon ka jingjia hakaba mandai dom doi kharau sau badai uba deh ke jing sisa urang ba nong kenya jong kur kharau sau ha ga baning kom baru me namar ke jing jia jong klam apo jong snong ulang nagata ke jing jia jong klam bat shwa jong ta ke jing jia jong klam ke don go ke jing jia ya ka ba ulawan ya lap shwa ular sing khongwir chafang jisu bat hadin nang ta gawan ke jing jia jong klam ka ba Rau bahasa ini gijaka, but namar ba kata kajing jeng klam. Udom doi uperkat, nda ulah kenya, ulah kriam, ulah pendep iginiam girukom barak khoj, bakam semla banyada, ia kajing yap jong gibri. Wong imat day namar ba, tu kajing yalap, imat day dawai pat ublay, bakam don bor. Di nakata kadau upersyang ban duai no. Hau prai Jesus Christ bat hadin bola duai ia gi bobon gi briu kata ka jing jia jang klam ila like na ka jing pang klam te gi wai pat ki jaj kumalong ka jaj benri jang ni nomor ga dei ka niam kur gi wai pat ki kur ki kha ki badon saudong ya sinong jang u ki baya kenya ki baya kriam na ka banta ban like ia kata ka jing pang klam habag yo iba udom doi haba udwai ka jam ki don ya ka jing ya kran kai hagoi kesngi kat ba kidang syong halong hajrong jong tei ulum bat haba kidang syong hajrong jong tei ulum ki ya kran kai udom doi ong bala dau tau blai jong me ulong blai sisa te lada udai sya blai ulan pan telun yo mau nang tei na jrong lum shanisha Shanisha madan te jia yu ta kasngi dom doi la ong ba daneng kong ong ya ki tagi nong kenya ong to du kenya shong phi tang ban khi ke jing ya kop jong dom doi bat ki kenya shong phi enda ki la kenya ki la kriam ki la le ya niam ki stur bar phoj to mau klem ki te ong dom doi tong an duai no samanga tikilia kap ban duai dom doi la duai shau blai Pala da ublay ulong ublay basisya unpan I ya kadak ba uni umau untulun kumba kikwa. Tilaong ba hakata kapor ndau domdoy ula duai nda gilia penong jing duai. Nang tay na jirong jong ulum kan magidang duai gi osngoy gi jingki. Mari amen udomdoy uang tangine pej umau. Une umau padan hang ne menta utulun step ha nang tay sani satabian. Barhabau tulun nomor bagadon ke penfor hang hajan kita ki nyong kenya ki ong biang yo domdoy ong yo boleh un pen sange no hang ni namar bayo ke jot ke penfor tu domdoy ong biang sai sisin ban sange bat une mau sange hang ni kata ka kamba ke manengkong ha jing im jong domdoy ku kristan bat unong yalap bat daga ni jing le jong u sibun ki breu syakane ke tan kilak lalong kristan tang nagane ka kamba ka jong domdoy bau lole hakata ka por Pantip shishu ikato kane ki kamba jong domdoy ke gonis tibi kali oban kran batman besan ar kharbani berweni kun kuseu jong kaliar kharbani kabde ka kristan ka baning kong haden ka jing pengkla kristan do domdoy kharosau Katpun ga bangang tip nadu ke ba sedang ka jingjie bat kamba jing domdoy nadu ba udang long kum ukasi muknya te hakata kapor ba
ular suling khongwir ha ka bawlawan banyala pakte ke madan rublei wong to barok bakin yangai bakin kelak stano markat kum kan ke juk jung ke jing ka kristal ke betmai jung Jesus Christ tun markata kalong la kataru sempat la le dan sulit sengau terding batai na ular suling khongwir batadin kata telah jia kena kejing jia kabayap tem kum gayap klam kum boong bor bermensua kini kijaka sinong berhoi no rangoi ke nomor kata kalong kata kapor kilaya kenya kilaya kan kum kinu kenya kiba kam yabun ke kum gerang ba kenya ba kene kejing pang ai ba kan koj lane bakan ino ndai don daki wai ki lat hakba ki penun kam tadi ban kan ban kenya kita ki bai kan jongki bat por jung dong doru ul penun kam ye kata ka kam ba u kan ki bai kan hakar kom ka ba biang ka ba dei ngai kam don jing ji bat kam don jing pau dak ki dak ki sin jung u kila teleplut dia kata ka jing tip du u ku bu rang ba no kenya jahadin kita wong tarai kane baro kala dei tu ke bawan tu briu jung ble kuba ong to ngene klak stano nama katkum kane ke jingwan ke gospel ke mai ke Jesus dia kata por wong ba dei ke tu tarai ba dan persyang ban kungu no ya ke tu ke ba ong tu briu melawan nyelap tum briu jung ble ya por ulangai bat lepenon kam sya ya kijing duai kirat kat kum kijing tip bulu malai ju la kalong ke balang kotru ngai kalong ke tenu play ken kraw bat nalor kata kita kijing jia kat ba kita kinuknya kita kinya ngai kijing yap kijing julor kenang jur jur bat hadu ba kesnong ketau hadu mentaru kidon stang kisnong rim don yang su itu jaka lihat katlut bata tak for kat bo dom doi uduai haublai ya kini doro ki badai nakas nek snong no rangoi bat kunta bar kila ya lain kim don geno di gundu ko den jing kiba la jular no nima kata kinek nam kenya ki ong kane thra ka long ka bor ke jung to blay jung ne kila arta ten sibun kim nut su ban dang kren da kumoy pat nima ki jing ka long ba syai ba ka bor ke jing duai ka long ke jing yam tien ma kata ki ong to la da habak ne ni pen pau ka bor kisuang ni kena kjen ba om dai ba da long na kanurim bang yati laneng ni pun prayo ni mau ndai la su kran pun sei kum kita kino knya no kiam ki ba para lok ba ke giong ba to lada melong sha ta bodon bor blai jong me ngen ni pun pau menta ga bor ba ki jing duai jong me bat ki jing kni jong ni ai bo un mau un pau ka dak bo ki ta kalong ka banan kong bat udom doi hanta da ki surit no ma ki long ki ba khambun tu la menjur suaya ki la kerpat ki ba to pun kam sua ma phi ngaru long apo jong ka jing long jong phi ni sua ten re menta nam don bosu ke yalam sua ma phi ba phin nya pun khan ba une umau un pau ka no ka dak ba un ki te makta ki ong ya ta tien ti dum doi ba ai da te tin te ki le lam sha bat la kini la kriam huta da kita ke kong kenya jong ki khan rei hadu ba kin da dep om don ke jing jubab ye kata ka kamram jong to mau ngai ka sulong kum to kum bakalong ten regla ong to mentang ni aikino hame yak ba men pulun kam kat kum ki bu kisap ba me don blai
to blay jong me ban me ngai ye lada me mela menta ban pen khi yu ne mau habangi ngimla ban pen khi ta hang ta kalong ke de ga bor blay sha te ta por la sim ke ta benta ban duai ta bat kat ba u dan duai ngai kalong kum mai ba khi ta jaka khi vin ta kat ba u dang long mas tiang ke jing duai bat ul ong tin ki bakhadu su thu to bor ong amen bakin ye pej no ir te jing dia kunta to mau lo khi bok bat ula no lo telun cha thi samadan bat kat bakki ki pej ngai le don ke jing is ki jing i ting ki don ki balas nyau sekai ke ta bor ko plaj u te magta ke la su apej ngai ki ong sibet un la poi sipentar de la jot ne mau kat ne mano bara ngai udam doi ha jan jong ta jaka ula hukum ba to sange antu no antu ke to mau sange den rengkat peralok ki mau bayu butlang te hadu unta kalong kita ke bor yen makata kalong baro kim nutsu ban yele persya bat ong kange sisa kadu ke bor belai te nalon ta udom doi lo kata bat om tang ba usuk suk ndai lelek pan yalap nang ba marjan bangnya ke stano te kamtam ke orang lele te te bor kalong kadon ketika yaulier karbani bat uta jatra sing kumpuin te ketika por kila ngo bat kila lek stano sha la kisun la kisnu katnu prajai perster neki kim pun skor kita baro regla lek long stan bat kila snai ka ying tebalang tangki skum kita ke jaka ke kisna norangoi te nalo kita kila ya wer katu katne nang ya bun inda kini ki jong ba tep ma tepri bat ka kimi ki jong kata ka jebon turu kile butlang ta ngai ki laingut kiba long kum ki long kini tiban kersan ye kani balang stan hangne po jong balang norangoi po jong ke lam jong domdon te na tharai ladang ni kren ni kini kamba ju ki babun te nrai ke long to kita kamba ngatip ba kat kum story long ki babun nrai hal lo kata ngan teng ko we ki ba jinja kat bodom toy hakte por kadang long sting yu marutan persyang bat udang yale ban kungu bat ulai celum bat akaba uan phai na lum ka jing than jung u kalong ka palat bat nomor kata ngan da pois bit hayeng ngan su bam no ka bam kham kloi lum dam ta la sha de la wan poi ying la panja bat la pum ai jai u la bam la ka bam u klem kan mau su wat tangi ban duai nre kata por kat ba unang bam sing pinu ke ja kalapun pau harundang ju ba kadon ke jing sistem bat kata ke jing sistem kanang roi harundang ju mula bam su bat kile longo hadu kata balai ba ke jilong ni ngatharai ki ong ba kadai ke jing long stan ju ne kile tharai kita tang ba wat la kataru kile sumari bat kata por kalong ulakan mau wong belai nala klet kami nala klet kami ha kabangan buai nala subam kabam kenrat belong ke isnai irap na te por tang sulkan mau ya kaba u klet no ban buai belai ai bing gabor bat nang pelajur undang tu hadu ba unda la hadu ban na bampat ya keja
tak long ke bor hajuk ke bor ke bokla tak long kamba bat kam yang kam sem du uru long di baduk ngai wat la kata sim la Kini kemudian lah dan ipek I compare bem kayak serim bat kan nu kemudian saya nak kai football tray kini kemudian kedon gajing day gajing sno padu tu mau jong dom doi bangi man pek ini ya kini kemudian kibriu seni ki ai kerteng ta kemudian riu belai mereka tahu jong gajing ai kerteng madan riu belai day nomor hagani kemudian haga ba larsing khongwir haga arpunya trip jumno war jaga snap khat praspa san pusan wan yu kjat yaga ban yalam syafang u Yesus Kristus hene matan badla ong ba udom doi u kala de namar ba u larsing khongwir u yalap syafang u Yesus ba syafang ga jing hikai jaga Bible ka ba hikai ba u blai kwa shu yaga snam jong imrat lani yaga kleng jong ilang somo but day na kata kajing elap syapang kajing wan jong Jesus Christ syapang kajing penim kajong u kaba day da kajing le kajong i da kajing kenya kajong i kubalong ha kajat menriu jong i bangi ngidon usiar bangin kenya ngin kriam lada don kanu gano ka ka khia ka syon yaga ban pelaj yang na kata ndrei hadien ba ulawan yalap u larsing khongwir hakata snap ka penlong yo dom doi ru wei naki ba don hakane ka snong ya ga snong ka bagi khot ka snong norangoi naga kur khardo sao bu bolong ru urang kenya bu ba kenya nagam ta ka kur ka jaj ulung do wan ban snap i kata ka kubor jeng ka tin ngi jong ulai hang ni ba dei namar jong kata ka jeng snap jong u i kata ka kubor kabala penlong yo u ba un kala Kristan no hadin jong jing ja jong ka klam kum tu kumbang ya thu mani kumta ka ning madan ru ka don la ka jong ka benta na ka benta ka jingit jongi Kristan ban ong no la si bakan long kum kata ka jaka ka bangi ong ka pilgrimage center la ni ka jaka bangi ya bangi pek ban kan mau ya ki kam ki ba ulai ki bor man chwa pada kata kajing wani lap jong ular sing hang ni ka penlong ya dom doi ba ngai ban bakan don ka kamba hang ni ha ka snong hi ba pentelun yo mau bat kani gede ka kamba ka maning kong ya ka ba ki bobun ki kamba jong u ne urang ba ki don bat ka don ka kot ka ba la tho sipang ki kamba ki jong u ya ka bangi la ban puli nang ta bat ngai kum kajing sing samlangin sanang budin ru ya kiwai ki jaka ki badon kajing kicing mut nagam ta kajing ejeng kum ki Kristan ngam ong ba habangi don ki jaka hukum gini habangi don ya umau ubakum jong udom doi bangin mani ya gini ki jaka rai bangin pen mau ya lade bakum no kabalang Kristan karoy gini ki jaka jongi dai namar bagi khasi jongi kim dai gibriu ki banget bi ki kwa ya gajing sisa habawan ya lap syafang tin jong blai ki don kata gajing terang ban ong ladau tau blai ulong basisa ai ban le ya ganu kam kumpa la jia yo dom doi ai ban pentelun yo mau ya ka ba ngila ban ong la si gelong impossible la ne ga bom la long ndrei hakmat jong blai kumba tin jong blai ga ong hau bri kolong ke bomla ndrei hau blai ki long ki bala kumta kani ka lengbang kani ka program ngai kanong ka jing mentoi ya fi baro ki sangap kanong ka jing mentoi ru
wat yangi ki bawan hagini ke jaka ngi hapan wan nagi lenti ka wa kuru karam ban boy sigini ke jaka bat ya ke ban yo i lagi khamat kanuk ai man sem yangi pengin yo i ya ke jingai ka ba ki long shwa jongi ki ngai bat kapan tikru yangi ba ngiru ngila bandon ye ke ju jingai lada ni tram bandai ka boleh